Halo parlok bro. Ngap dia ngap hai phi sasin biang hang ne ko video ba menta ka sngi te ka ne ko video ka de chapang ka jingmi phla jong ko we ka dingkai ka ba mi artli ki tikai dengan pen iya phi ki to ki bempat ju yo I kumno ki mi kita ki dingkai mo artli ha ka ju ka try ha we u dingkai artli ki mi kita ki so dengan pen I phi kita ki kommi phla jong ka ta we ka dingkai ke boleh sebut jaga jeng support jong pi janga pe menta perlok ngalapoi hakane ka jaka badon kata ka dingkai dengan pen EP pe kene ka de ka jing sisa mde banga thok ne le chiting ne le kumno kene ka de ka ba sisa ngan pen EP kata ka dingkai pe ato we đây thì trồng về áp ngân lịch ha đây vậy tô về cầm mỹ năng tô vậy tê trai vậy tô về đây trồng tăng ba cầm đại sai thành rồi đi parlok pe ka te ka we te jerong ba te we sepo pe parlok pe nang na padeng jong kane ka dingkai kami kane ka ba mi phla pe pe kane ne ka we pe nang ta dang ton so ka we pe to ko to pat kami na te na jrong pe kane pe nang to pe te kan nang to kene kami nang ne pe kami nang to pe I persisa karkom me kane dengkai pe parlok pe nang to kam sai pe te bana jrong ko we to ko we ka ba padeng pe yang ni pe kami nang to na padeng ba to pat ka bana jrong pe yang ni kana ka ba mi phla kane kai pe kami nang to pe Mama dia ongklon. Ke probaris di sandor. Mak dia ongklon. Memang. Lebih mem. Heeh. Aran tu lah, makul.